Kikun ki hajar jong himalang ren kila takranting bat kenno ba uba PS ling do lambat ka seng samla jong hima kila yalam baklayo pat ba dak balet ban bu jing ujor persha yu CM ka himalang ren upa em nang te CM yong hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council ling ba Deputy Chief Executive Member halor ki jing kenno ba klam nong rim halor ka te na ka liang ki khun ki hajar jong ka himalang ren bakin thop na do ki mentry ki ling do ki sodar shnong dak wei ka sur kila let ban tur pat ba office jong ka Khasi Hills Autonomous District Council banikan du yau ba penshangan NCM ubadai Deputy Chief Executive Member ubadai pet yakatanat ilaka pen paw ya jing persajur alor jong ka jing ujor jong ka seng samla ka himalang ren hagajing kan du yau ba penshangan ya kaliang ki shpongut ki nong yalam ki blalet banikan du kila pen paw banadu usnam arajar khatway ka hima kala shong suk shong san hadian bala shong suk pedeng ka yeng upayem bat ka hima bagi jing keno ahlo ka jing pendan kam baklai ka pisa jong ka hima da upayem badru ka jing sanchar don bor marway kila pen paw bakam shem lalong satya komta habai kren me kilat pathai khu bor na kaliang kinong kren kila pen paw ba ka jing keno PS ling do kam shem na de satya ka bashisha bat ka te ka jing keno persha UCM kala long Shispa na kashispa bani lambak kala yu patba but day pop ru yu MLA halo gajing pa soy haki kot sada yaki patba ba kam shem na day ka balabatha na MLA new CM Ini wan menkendu ya IM in charge laka ba present CM ti kajungan kendu jungi meta kasi kolong halor kanong rim ba hagini kindat tayo ki bladap gidon katto kanle kenhun na kaliang jo kaseng sama himalang rin bat ki katto kanle ki pajba ki lawan hangne put sosial na kota barman ujol persya ya usim aba ki laong ba usim jo kay maru sisa don bor ya kahima kina kaliang jungi ha kali kapor yon bu ba bu ki kerpat hakmat yam cha silaka ba PNSIM ba hadu kini kisi nadu bau acting ba nong tai sing simyong badai pa em jong kahimalang ren nadu bau lolong kum acting sim hadu kini kisi sempat don kano kata kajing sisaron bor na bunta kita ba ikun ki hajar jong kahima kena kaliang jongi kum ki nong stong ba ki menteri ki do jong kahima hi bor ko wei ba na kaliang jongi girpat ya ini kisang sama ba de ki wei pat ki itu ki rong ba wat nom melam bakla ngamar madan na kaliang jongi ba ikan mau ba nadu aja terwei ha ka ba na kaliang jong kahima ringkat bat kaying kasem jong upain nong tai nilapoy ha kajing compromise na kabanta baniasuk no ya kajingele nong kunti kajingele markenti hapdan kaying bat kahima kenadu katu kapor ha kabarna kaliang baro arliang tudan ya kajing yasuk hadu kini kisi kam samdon kano kajing bat dap ta kajisuk ka kajikman hapo kahima kena kaliang jongi muta kasi ba ngirabu kajing kerpat hakmar berom jong uba pensensim ubade inchas ilaka ingin kerpat hak berom jong uba so ban simlang ya kane kajing kerpat jongi kum ki pai ba losu ki kun ki hajar tingkat ki menteri kring do ki sarasnang muta kasi ba soba ba ikwa hapo kahima ka jongi bang yim kwa syo ban phaidin ke tiang din biang kumbra long hakipor ki ba mensua namar ba larangi ngimat ngirat hak haki postem ki ba mensua hakapor ba kadang don kajing le ngila ngimla ban ongsu namar ba kajingmi kajingyo hakwede bat yo kay maru ngim juyo na kumta kay hima kajingwan mi jongi hanya kalong ba hidak ta kajing singo lungo aba idon katu kani ki kun samla jongi ki ba wan ban ujor persya UCM halo kajing keno ki ba bun mo nrei nakaliang jongi bali kinong song snong paj ba nim simla don jimtep ru am sepang kata kajing temu jongi kila sule lakale hi klam na don kata kajingnya lumlang paj ba banya keren banya tai halor kani kam halo hakto kalong ne am banle kani kam kalong am ka badai hatu ki patba timon ne am dai kila sule lakale hi tep hi kidon kini kirang ba ki ba napok ki snong ki ong ba ajing wan phak sain jong ki ru ki ong ba o ba phak sain UM le ni phak pat UCM ban phak sain ba don kam nri kam dai ka ba ki da wan ban batai sai ni ki patba ban ong to ngin le kumta to ngin le kumta khna mangin yo ban ya sain ta complain ki dari nakaliang jongi hikipat ba nila syai bet ba nyen dan kano kajing snow persya ya katakan management board nane ya katakan jing ya suk kapadeng jong kayeng jong usim bat kahima ni bat khat ni pedang da kajing snow ba khnang bang ni wanra ya kajing suk hapo kahima jong lojong nyim kwa su itu jerwit
na adu ilai full snem musyawi lek kies hima kam judan ye ngina kali ka development fund undan bala lek kies undan jingni undan ruem na hapan pelaj ka por ke mtanga ai kublai ye kini ki pai ba no snong jong ka hima bor kawe ki pararang ba ki bun samla khamtam kini ki samla ki ba yang panwan pen pau hakane ka por hang ne ha plau ha sukongsil panwan kerpat ban i ya ka jing ya kali ya ka jing snow nong ka jong i ya kene ka jing keno jong kini ki sen samla ki ba pen pau ba ong pa im ule kumta ule don bor ule marwe ki hindre ha ka jing lap ka jong i pat hadu kane ka klip maru umdon bale umdon ma u bale marwe nei da ka bor jong ka eksekutif dorbar suaban le ya kono dar ka jing ya tiplang da ka ba ya menjur lang ka jong i ke hasapang kane ka jing wan sang ha ka jing sha ladai wai ha kono snong ladai ban wan kendu ya ki rang ba snong ki no sing sa snong pan khot ki meeting sa pha sang re na ki le sa ying ra da ka blang pupar klem kono ka jing ka nong rim jong ka jing pen snu thu pen sai ya ki pai ba ki ai dau kumbala ya thu we samla ba ong pha u emle ki pen kit pop ya emle pha ki usim bom tip re sang na sai te ka ta ka dau ba ngi ngam su tanat ye kene ke jing mi kene ke jat ke jing ya pharat kuluma te ngi krisan menta ta ni labu ke jing kerpat ban kene ye usim ba sinsar suk sinsar sain kumbala long na du ka snem arajar khadwe ter kamut ke jing song suk song sain jong i kum ki no snong jong ka hima barok kawe kala yaj be jarenti de tang ha kene ka por bandala mi kene ka jing bena ba yo ya ka wan composition jong ka surok kine kin thei ki kulumar na gendong na konsep Pakawai ka ka bong sim sisar bor pakawai ka ta ka jing atli ki bor sisar hapo jong ka hima te namar pakam sumdon kum kata te da ka jing tho ngila da bu ka jing pesai ba ni buru ka jing kepat sisar PNSM te nakalyang jong i bang ba nakalyang jungi kum ka disukonsel hi season bala don kanu ka komplain ni hap kan study ba ni hap kan pet hi ya ka jisha te pangta hi wong ba la don kam ban khot kum ka ban khot kum ka hireng ro sa khot kan yo ya ka jisha le se kala bandel bagi kot isla te ba nakalyang jungi ni long ki baklai da sarpin sin khot ni hakan kunu po nomor ba kum bangila depan ba nakalang ini ngim sim don hakanu kata ka jikni ke bari kita nakalang sim ka istighfar dan penbek yo ke ba ne ban pensiu yo ke ba re haswa bangin sa warra ya kene ka jingesuk ha ka baydai bat kamu koduma ka bayal layale hapel yo ka yeng bat ka hima ni ada pen aiswa ka jing percai haman lagi sinong te haden bagi layo ya ke jepusai haman lagi sino te da ka dorbar pulun jong ka hima hi barok kawai ngila ya rai lang ba ngin penduk no sendon ya kane kamu kuduma pat ni mara no ya ke jing sok ba sisa haden bagi lamara ya ke jing sok ngilap ba ngi isibon ya ke ki jingkela aku benkong kum ka songsok ka songsai ka bumdan su ke jing sot hapdang jongi di haparan no snong parahima nangta ngadu karoi kapar ha ka bangim jui meno mar ba kumban su itu saya ne pi ba ka himalang ren kum ba ni se baru ni tiap kade ka hima baru spap andai tang nomor pakadon kane jingale kane kamku rumah kamut ka himalang ren kam ju don fon wat tang kande ro ngam tips ai ka ja tang ba kadau ka paki ai tisip ku mun swa kalomba lalu pi ha kamku rumah penrai haden binglayo ya kane digesok hapo ka jing hapnya jong IPM notai yo ya ka jing sai ya ka jing lot ya ka jing sep hapo jong ka dobar hima udah ai dak kecil ba nalo kata udah piero kat ya ka jing mi nak ka hima ke atli phone development phone ka research phone de ha ka bai dai bakane ka development phone i sisaba lengba kane ka jingesok i layo
isibun kita ki lat jepura bipar ko jong nga puse di ba kam semlong kum kata namar ba yem nong tei jule marwe ya kano ko ule da karai jong extra ba te itu to kalong tang jong pentu bre na kalyang jong ki kum kinong persa ang rai kum ka extra ba ngal ngari bun ko ka extra ba nga ngaktif lang baswa bangin penukam ya kano kapisa ba de ka fon jong hima di rai dan extra ba ke kam semdon kum kata Romut ke jing keno jong mbak PS long dok peritang mendalam baklah. Ha. 4% ke jing keno jong PS kalong tang na kam ta ban putus kala ya ki ba ngam te ke jing ku jong ka dai sai rai na kalian jong ni pensai ba museum judan kata ke jing le marwai ke jing keno kam bakla andrai le hi ya ka ba ba hadu menta ni tu kur ki hajar ni sakti ba padan kum kata ke jing le marwai ni ke jing le tombol ke kalong kum ni hadin bengilawan ra ya ke jing sok hapdang kani kamukuduma akabayale hapdang kayeng bat kahima na kamenta kajing ikni ki atli ki kendau kalau langan tilap lau langam hatila bat ka hapna te ban peniak ya gitu ki atli ki kendau kamut ba haban pom ya ko manis kendau nama balai nama sini ki atli ki kendau kim dei tu tang jong hima ni jong kayen dei ka join property ya bang ka join property kamut di member ban yadon lang ke community board yadon lang ban nakalian kayen jong kayen te kani community board pada kam nang ta ya ka board sar jong hima ka board sar jong hima kalong hikum majulong usim ulong hikum nang ta dimutri kulindo nang dekat ya kuat ke hima te kani kamani sebut kam tai ya ka bod siang kapek bitang ben priak ya tu at li